Parlok kejing kujing sebah kisnong kitau kalong kebadon kam hadu kadakta. Kam tam kejing pen itenat jong kisnong ngim dai pat ba mangi kiriu simet lane mano man penjabo no yaka. Namar kejing kuj kedai kawai kejing itenat kam tam hapo jela jongi hambi kalaya kedai kawai na kiri ba kinong wei kinong ar kijuan ban jengla namar kedai kiri kebadon nam. Bat kadon ru sibun ki ai iba kanika ri jongi kayo nam. Leng ba kejing don jong kilum kiwa kiksai kibi itenat ki banok rumpum ki don ru sa kiwi de ki caka jengok kai ki balong ki kebala pelong ya kinong wei bakin wan sakni ka jela jongi ndai ke ke basusi kalong ba hadin ka jingyo i jonga lenter tai jong ka sor silong babaro haba kilawan sakni ka jela jongi kim judu ban yu kejap ha nong ba silong la hak yo ki han hamot pran lani hak handai lat ru kumju tikumta ngakat sapi bangin long kiba pikir ha ka bangin pene ya ka jing coaching o ya ka jing ku jing subah in pene ya ka jing ku jing subah na marba kenang ba kiwe ki bawan na ko wei kijela kinla ban kan mau sa sin ba kilawan sa kini kijela jongi in kan mau ya kata ka jing ku kin kan mau ya kata ka jing itenat bat kin lek ru sa laki jong kisnong man ainam bat ai brom ya ka jela ka jongi tin rei mentang akwa pat ban ong api ba kidon ki kat tu kat ni ki beliau ki basyong hani hapo jela jongi laki dai ki beliau ki banambar jela ne ki dai ki try jela hendrai ki la persang pat ban nyat rong halor jong karong de kalong ke ke bom itenat tengah kerpat sepi baro ki parlong bapin sange no ya kene ke jing smart jong ki ban nyat rong laki arteli ki rong kata kadai karong saw bat karong li de aling ni pe hakanu kurkom ba piai hakilenti ki jing bakla ba klanyat rong ya kini ki kenriang ki kenrut ki lenti ki sengkin wat ki jing tru ki bala on pen itenat ya kasinong katau ya kejelahi bro kowe de aling ni pe ya kita kijing airong kijong pi kiba omla ban pen itenat pan te parlok mentangan pen ispi ya kajing dro kabe itenat nrei pni i bahakane kajing dro kadon kidak balik kiba tho pat halor jong karong kabala airong pen itenat ha kadur jong kaksai te kene kedai ka sun ba pita namar ha kapor ba kibam kwai la pidai ha kapor ba pidang yai lenti ne pi yang kai ha kene kajaka nrei pi lanyat rong pen banda ka sun tipni i kini kidak kidai kidak kicingmlin kibasniu ha keba kilanyat sun halor jong karong kini kidai kicingmlin kibom semua tenan ban yo i namar kan jabo lut kini kicingdro bat kan long ru ban isi pat ya kidai kaspa kabala pelut angtai kini i ru halor jong ni upus hang ni ladap nyat da karong kabe itenan nrei balai pat kidang kta sama pi pat pen airong kala kini i hak ni kenro ru ki kini isun yu kini kiba pita balai pimla se ban ta hi tempo hundian bat ban bread no ye tai tempo ha ka dosbin ka balabu haman laki zaka tai pin i hang ni hapo ladon kani ka dosbin nrei balai pimla ban bread yang tu ka sun jong ki hapo dosbin lenti linter ha ka ba ki yang ki sem jong ki breru la airong kai kini ka git ru adap airong pen stai da karong ka bi itena nrei balai pat kidang ta pat ka sun kani kadai ke jingmlin ke basniu ke ba om pen itenat ya kinong lek nongwan pi hani lenter lenti hadu ki grill kirling ki balaker ya ke footpan henrei pila airong biang na jrong jong karong hatu kani kadai ke jingmlin babahase ngam sim lakwa ban kren ya baro henrei ngakren tang ye kitu ki bale ban ngakwa ra ban ong sange no si sendon ya kani ke jingmlin basniu ke jong pi baik penyo i hang niru ki ai kini kadai ke jingdro ke bi itenat hadu kata kata nrei kidon kidak sun ki barit ki ba ma pi pilata hatu pi kwa ban penjabo no haba kat ni ke jing itenat ke jingdro kadai ke kamram ke jong pi bapin i no ya kini ki jingmlin basniu namar kan pen isi kan penjabo ya kirut kikiar kan penjabo ya kilinti sengkin kan penjabo ya ki jingdro ki bahar kom ha kani ke jakar phila ban yo i baki ladru da ki jingdro ki ba isong kun nrei mano pat balapen jabo no ha ka ba kani ke jingdro ba kani ka thai samla klayeng ha kani ke jaka ban riam da kiriam khasi tenrai nrei mapi pat pila airong no dak muai pan nalor jong kirong ki bala airong airup hakar kom ban itenan
Til dalong ka bala subha man persyang man sange no si sendon ya kani ka jing milian bas niu jong phi. Phila ban yu iru hang ni lantar lanti bakini kirling ki bala ker kan riang jong ka futpan. Halor jong ka rong yong rei ki la tho da ki rong li. Da ka ba pen don kam jing bam yala de. Hen rei ka jing bam ka batam phila tho no ha kini ki grill ki bayang kriang ka surong. Om tangkat tahan rei kidon ru ki jaka ki ba phila ai rong sau pai phi hatan rai jong ni upus jong gani ka grill phila ai da ki rong sau ki ba pen isat met pat ki bala ru banwan ra ya ki jingpang jing stom da ka ba phi bia pathar da ka mbia kwai wat phi bia pathar ha ki jaka ki ba om ikop ba dei ban bia melai phimla ban bia ha ki thliu na la ki bala ban tuj ku syar kenang bakan nomon rak pat ya ka jingpang jing sistem kenang bakan nom snok pat sakiwei ngangek pila sung thu ya ka ei ka bang kren te kumta tung ini penek pensa ya ka jingkhuj kham tam lai ya kini kirong kirup ki belada airong penwandur ha kerkom ka bai itenat tung ini penek ya kata ka jing itenat nomor hang ni ka jing pen itenat la ka dei na kaliang jong ku government la ka dei na kaliang jong ka sinong ka thau ane lada kadai na kaliang jong kiriu simet ru kila pelut ya ka bisa ka jongki ha ka ban pen itenat te balai ngin khen tron lane ngin nom khen breu ya kata ka jing pelut ku jongki ni hab ban nyokor ya ka jing pelut ya ka saep jongki wei la kadai ka jong upat ba ne la kadai jong kiriu simet kublai sibun ngin nang ya pek ya kini ki umbia lane ki sun ba pilata ha kini ki paya yole se dei manga mapi ki badang pek ya kani ka video menta ngilale ya kani ka kam teladang ngilale ya kani ka kam ni dei ban sange bat kan mau si sendon mangim dei su banang le nang ni sakmat kublai subun